Menta kesni perlok ngan man rashpi ke kubor. Ap ke Israel ya kadak na ka US penyepan umbiang ya ka Iran tungin ngap. U menteri ketenat ya dari jong ka Israel. U Israel kat ha kesni palai. Ulong ba ka Israel kadang penkrek ban petang biang ya ka tmah po Iran. Aku ba ulong ba ka region u pala syu apsa tang ya kadak na ka United States. Bahkan ya ban sedang biang ya ka tmah ban penkela biang ya ka Iran sya ka jong mau. Ngidang ap ia ka jing syai ka basau na kari Amerika. Nengkong ban pendep ia ka jing pendujat ia ka hima Khamenei. Ban nalor kata ban penpai biang ia ka Iran sya ka jugdum bat ka jugmau. Da ka bapan pra ia ki jaka bakongsan jong ka boarding bat ki boarding ban penpra ia ki jing tei bakongsan jong ka yok ka kot jong kari ula ban rap. Kecingir thma ka basdang jong ka US bat ka Israel ia ka thma ha ka arf patrik urampang. Kalasim ya ka jingim jong nong yalam bahak lidu jong ka Iran u Ali Khamenei uba u khun jong u haden ula simti ya ka jaka jong u tamba umpat pau hakmat ki pai ba kabala penmi ya ka jing keno halor ka jinglong jing man jong u bat lada udang im ha kane ke kenti nda ka jingir thma kan sedang biang kan long ka bapher bat ka bapenyap breu ka bapendap ya ka jing sya thumbor ki basir khai ha ki jaka ki bakam khya hadin ki jing sya thumbor ki basir khai baka sorkar leno jong ka Iran kladep ban pelong ki ban penki ban penhap ya ki nongrim jong ka laong ukats u presiden ka Amerika u Donald Trump hakas ni baar ulap bena ban penjeran klemput ya ka jing setengah siat apedeng ka Amerika bat ka Iran kapala sedang terikam nadu ka praterik uyayong na ka bentaban pelilat ya ka jing keren bat ka Teheran kijing temu ban pentemai ya ka jing keren Pakistan kidang sakut ha ka jing katma Middle East kalalang shop ya katay katany agaba lapanyap ya katu kat ne hajar ngut kibreu kamtam ha Iran bat Lebanon bat kadangnya peteng man pentut ya kaya kokot jong ka pertai kublai shibun